Kal ram tak election shaking dorbar thawan jongka KHADC aja ka khandai kelasdang mathnembha hapok kathem rebo district kamtam la sakiru ya ka jingki win joki babun ki parti banlik yalap election bat don peklan ya ka jing pekre ekane election MDC hakum kane la sakiru baka parti National People Party Najirang Constituency kelanang ya obor susu hakane ka jing pekre hadin bagi nong yalam bakhmat jongka parti Kongres BJP bat PDF napok kane ka constituency Kilamino napok ki parti jongki bat banlik esno syaka parti NPP nakamenta ban ai ke jingkersan ke barat ba yo ba Victor Rani ubade ukartong jong ke parti NPP hakane ka election MDC arja ka khandai yakane ka jinglik penyesno jong kini kinoelam bakhmat ke parti Kongres BJP bat PDF lasaki ka jingelang bala pelong mentakasngi hapok ka ying dorbar jong ke patar khma ya ka bala penang buromru ikini kinoelam kuntup naduk kirangba bat longkemi bala pedang burom tekino ilam bakhmat jangka parti NPP jangka Jirang Constituency. Lai don langru hakane kasngi ban pedang burom mikiti kino ilam jangka ki parti nadu ki bakentup ya uba Clement Maulong presiden ka NPP Ribo District uba Sostinius Otun MLA ka NPP na Jirang Constituency uba Victor Rani uba di UMDC ka Jirang Constituency bat ubolongru ukertong jangka parti NPP hakane ka kenti jangka election MDC arja ka khandai na Jirang Constituency lambat kuwi nyo ilam Bakhmat jangka parti NPP na Jirang Constituency. Teng ai ke jengku play ru kerpang ya barok ki bedon hagani ke hall nadu ki long kume ki rangba ki samla ki belai dap kroi hagani ke por banya sakhilang na kamta ke sengi hakaba ngilai i ya kata ka mensim ke jingtrang ke jengpi na kamta banya donlang bat ka National People's Party ke badai ke parti ke babat e ke bosinsar ke jela ke jengi bat ke badai ke parti Kabadon ya ki nongrim ki baklan, kabadon ya ki nongilam ki bestart, ki besempang, ki bagit nak kemata ke jinge, jong ke jela ke jengi, bat kumju nak kemata ke North East workway, habangil i menta ya ke jingja nak ki negisngi, hakaba nak liang u national president jongi, udai u nongilam, u bestart, u chief minister jongi, Konrad K Sangma, badai nongilam bestart, u besempang, upama i mapi paro pietip. Itu kita bat iki mobile ki YouTube itu kita pulih berkubur ki ki jing start ki jing sempang jong u ba jing sem ki aga jong u nak benta ki pat ba jong ka jela ka jong i bat jong ka North East bro kuai te nak kalian jong akum u MLA ngaso banai ka salute ya u honorable chief minister ya ka jingla ka jong u badai ru president jong ka National People's Party but Kindiat kemudian Haidin hakabidai bat ka lentia ka bangang layo banlong tau nomi hikmat ujong pi hakine ki shipo katway banai ngasopan ai ke burom ka bakrau pai ba baro ki bal ai ke jingkersan ki bal ai ke jingshania enga bangalong tau nomi hikmat ujong pi hakaba mapi pila penset enga ke lingkor pila ibet enga banlong tau nomi hikmat uban ya side na kamata jongpi uban ya grandi ki jinge ki jongpi lane uban warna ekta ki development hagi shnong ki thau ki jongpi dengan sogmen but ngaso ngatap da ka jingslur habang yang hang ne kmat jongpi hagaba mapi pila jit pila punjab yang ha election kablalong house nam arja kapra Hai shipo karwi banai tai jingai lenti jonga kinoilam MDC ki wegwe ki leaders klaikren ya kataka achievement ki bamangi ngilayo menen ngilai sakilang ringkat bat ki leaders soda jong pratma ri donlang DC nang tai ki officers ki donlang hanong po banya sakilang ya kasngi kapakerpang hakapa ngaso ngatap dak jing sorong ke bakrau welade namar balai ba ngilala banle ya ke badon kamtam ban yarap ban pensuk iki pat ba hakani kadong kathan kamtam hakini kithan ki ba ma PPM pisa kai kata baro affiliated ka model degree college lightly stream Science, Arts and Commerce hakapa nagaliang u Prime Minister Honorable Prime Minister Narendra Modi
ula launch menen ya ka digital launch na Delhi ngilai song hanong po ngilai I ula ai kijing keren barla play kene ka college ka ban salong ha ka ban kin sasna no shen la da ban tender bat ki kam kelanang yak ban ngit scam ba within 18 months haki khapra lane arphobnai on sala ban penyeng no ek te ka college ban pensup pensain na kamata ki pai ba ki badon hagni ka than hoi pi baro bi wan hane pilaban ong ngale yu ka te ka college ngale yu ka e ka jing matoy bangangan yu na ka te ka college ma don teng teng nak teng jungi ki ba perkhat bakla ki ong ba ka college la ban sulong kum to la ban suyo kum to claim MLA claim ka government claim ki minister claim ka department ngaleyu ka to ka college ki la bono henry ki klet no ya ka jing e ka ba ma pi pile kendo kum no ba ki khun ki ti ki jong pi ki badon kita ki aspiring students ki badon ya ka jing simpang ka jing start henry ka family kama ban support pi ban let ban bu ye ki jing pule ban ai ki jing pule ban let saban na ka jaka ka jong pi menta pi don bok ka college kan salong ha ka jaka ka jong pi bat ngakwa ban kentu kan pami pi baro ki pa nong song song ha ka than perkhat na ka menta ka lawe ka jong ki khun ki ti ka jong pi ngim dai ban perkhat tangan tai la desimet ngim dai ban perkhat tai ka ba menta ngidi ban perkhat ya ka lawe ka jong ki khun ki ti ka jong pi ngaso sarong hado kata-kata namar play ba ngayo ban pen ulong ya kanika college lingba ka government uchi minister education minister naga department kila shimkhia kumno ban sandur kumno ban warra ek jing mentosh ki ba kham tam ha kanika dong ka than ka ba mangi ngilai I ya ka jing sadin jong ka sunong ka jongi kanika jing lang yuan ban pusha ya phi ba ka lentia ka jongi lei ba ha ka por hadin bala song thai jong marbai lawan ra yo ba heb ar sampli snem yo ba ma jadi rempai ex MLA badon bron jongi la pria jaga jidang konsensi dengkat bat ba William Song ti arja pra kila ya khlad no ba William bat ba rumbai nangta arjat katlai ila penbena ban indum yale election show de nang ta daw bang yo ba heb ndai manu ba heb ngintip lumba jongi yo ya tlelang arjat katlai ya pelong ila jet yo ba banlombok lingap kumu MLA bat arjat khatsau yanga kumu MDC Andai ke parti kalau melaka jom-jom, bahab atau por kadang ke parti NESDP, simbol di ujung, bentar ke NESDP kalau kelana belong, atau por belong tang independen, bahu jauh dari tang boy MLA, yang diganti kilai pensiunan kelana keteng kia poin nasi ke parti PDF, pada simbol di ujung, membati, dengan dari MDC nak parti Kongres. Dia nak kata jinga per, kalau parti tu kan jinga montru jinga per. Hadin kat tu kat desnam, kat yad inti. Adon kat jinga per jimbut ke bakrau ke policy trekam jamu MLA balalai no. Bag jimbut jimbut kat junga kaya per baklabak. Bag ngati skotu bag ini pat bag nong sunung junga jirang konsumsi filai mat ya kata. Banyak kendo yo utang kiba kersyang, kiba bam kersyang kimut kim day hok banlet kendo, tang nasa dual siabe. Ya kata pun ba ni baga nong sunung jong yang kilaya mat ya kata. Bapun sin ngala kentu kenfam yo uru ngompe bahab hakane kendur file kan kata ya fi la challenge na por election. Syakan het teman. Kan pi bago hi ka start mo fi MLA mangane MLA mo fi na tinadu kata na bat score kan ajumut tede na kata daw sitting MLA one ha ka position ka balai ajing ja purong ka bakraw
de Ublay wasta balam inti nga kali kendo yang marumbai daga pensim pejim sumukia ban keren sepang kini kaji ya inti temu wong ba ladapi ya semutu bam ya semutu jemput ka bhaga pin mi no la ka jom jet ya ki reurang ba ka ba ki dai ki no gersan na do mensuan palim baja bat pek yo breu uno ba fila menteri rengkat bat ba fi dai jemut Hadin bangilai bisa sanibha, bat kitu ki katto katni kiri rumba, bat hadin bangilai bisa sanibha muknya ken jing ken, ar persan pilih Islam ini yo mulung ikman marumbai, bondai napo ke konsumsi, syabar ke konsumsi, sang Islam mubahab mauru syabar ke konsumsi, life utli Islam. Mentang kuah yo breu bana pok konsumsi ngi ni kuah ya kajing kala kino mi kmat ke badai na sebar ke konsumsi ka jing kle jongki kam dong kata kajing kit kle ka ba kidai bandon kumunong mi kmat bat nga hadin ba yilalits no sa party NPP bat ni Punjab ya UMLA na ka NPP ba sustenance satun Bad hadin katto katne pnai ka rukan trai kam jong nilai i ka policy trai kam jong bagi ai ngo yo blay bagi yo tau nong hikmat kumbangi terang ni ang not para si kata bad kinong kalen syakmat jonga kilaya penpau ya kata ba pleng ini kisipo teligi pnai lawan rai project prepare Nalor jang model degree college menakane gidang yang play ya ka health sub center Sekiling kataru daki phos nam ka ba umpa patla penurlong la play yo labuk mau nomrin yo ta ka civil subdivision jang Kiling nadu usnam arjar nrio health center te ni penurlong no ha kane arjar khat khandai te shen in bu in play rong play biang ya ka health sub center sekta school tongba lokular uta minister bengulong jong ka health department uba LHEC hakata ka jing yalang berplay ya ka Kiling health sub center kular ba bagdei ka ladai ka code of conduct nimla play mta hadin ka election MDC ka tasku health sub center room in sa play no yaka